iba pi asling do iba penyaj ikani kadibiet halor kapang hatu ngila ban kha kendian ni sibun kikun mentang ngayang ban pe itu seladi nga keteng chonga kadai arilan khongwer ban ngasong ngasa halai lengkon hakadong nong thmai mentang ngayang ban kasyan halor kapang dangla kabakha sibun kikun kacing mentoy habang kha sibun kikun kacing mentoy yakari bat kacaj kakhong kacongi hi kacing mentoy habayade bat kari kalong ba pandang kha sibun kikun ngin la ban penne yakariti hakarukom kaniam karyam ban hakiktin congki khasi habayade bat karyam ngila ban penne pesannya kata karyam khasi tenrai kacongi bat habade kaktin ngila ban penne pesannya kaktin khasi ban habayade chapang kacing mentoy habang kha sibun kikun hakaba sedang ngimat ya kacing cing bat ya kacing dung habang ilong pat kikmi kikpa kibayar ya kacing mut cing perkhan ngim shem khusrai wal lada ngi hab ban thom ya kicing cincin bro ngin trei bat ngisya ya kasngi uslam ngi chau kasem ngi tuik kasnam ngi sat dung hakisya henrei ngim dan kacing khusrai tang na benta bangin yo ban pendap penbiangi kikun kat ba kidang ren kacing karmen kacongi kikmi na benta congki khun kalong haba ki khun kila he kila san kila yo kicing hikai nangi kikmi na du kapor bangidang rin bat ngi kikmi ki babun ki khun ngil anang lupa ban hikai kumnoi ki khun bakin tre ya ki kam ki ba pher haba ki khun kila yo kicing hikai ya ka kam ka ba pher ban onda kila heru kem sem kuslai shu na benta ka kam ka cham bakin yo ban tre ngi kum kikmi haba ngi hikai ya ki khun hakata kalenti ka badai par hakata ka kam ka ba ki khun kin long kita kicing mentoy na bata kacing im ka chongki hakalawe ka chongki pat ki khun ru kim nom yo lan ban lech sang sharum saneng bakin nom yo lan ban sakai pat ki paralong ki dan la kapor bakin tre bakin habban tre kumba ka kmi ka tre ban kace cinglong chong kikmi kikpa kibadan sibun kikun kim chu don ya kata kacing ya than bat kim chu don ya kata kacing pikman iwe din iwe henry kidon ya kata kamen siam kacing ya teli bat kacing ya tre sitom lang haba ka kami kadang ret kikun kami olat ban tre ban kata kami olat ban nyarap yuk pa kayin na benta ban penbiang hakabede kaliang kapisa tane hakaliang kabam kadi henry haba ka kami trong kini ki khun kidan ya kata kacing mut rangba kacing mut kum ka kemi hanrai ka seng kadon na benta kari kisnya kari kisya bat katre hakipor ka ba ka kalai ban tre bat kam chu ap khmi lanti tang na ukpa ba unla ban penbiang ka yeng ka sem ban na kani kacing tre trong kani ka kemi kawan ra ya ki kam ban hikai ya laki trong ki khun bat ki khun ru haba ki i bakane ka kemi ka tre na benta ka chongki bat ki ru walada kidang ret karta ru hanrai kidan kata kacing isen la yala ka kemi bat kila banyaram lah ka benta bakin wat di utur sniang ania ka benta ban lek ap ikito ki blang lani na benta ban ai kito kicing bam sial bat onda kila he suki pasuki man usnem bat kila nang itu kacing tre trong ki kemi ki pa bat kini ki khun ru kila nang man tre bat kila yarap ika kemi habangi don ya ki khun ki bapang bastom onda kila hel asan kembiang hakabam kadi lane hakakam kacam lane kilong kita ki baduna nadong hadong handai habaki don sibun sipara kila banyaram iwe hadin iwe ila banwanra sikilu ke sini bat iwe ila banwanra ukhaw lane iwe banwanra ka penyang bat kum ta terter kat kum kacing dan kam cong kane kayeng kabar syam lanon ban kum curu iwe ila binwan raya yarap ya kane ka kam kabasya ban tre hayeng ban kacing long congi kikimi kikpa bakha sibun kikun ni haban pesani yala kicong kikun baro baki kmi kikpa ki ba bun kun ki pen pep skoli kikun tang namar baki duk kimi olat ban bu skol henry ngi kikimi kikpa ngi haban pej sani yala kicong kikun kino kikun ki badan kasab ban skol ban kino kikun ki bamdan sab ban skol haba kikun kimdon kata kasab ban lej skol ane ban pule puthi
ngikum ki kemi ki pa ngimdai ban penbore ki ngidai ban hikai ki dakano kano kacak kam baki ki kenang kentrai ngimdai ban syutingan cubore kata kacing bam kwa lane kacing bam dan talen kacongki ngidai ban ailat ru lada kidai ki kun ki banang ban tre hakakam kum kakam misteri lane kahi kai lane ba kahi kai syat lane ban tre kum ki no ki cakam ki baya hap kum kakam kaba kiyo cementoy la hakari cingri lane hakarep karya ngidai ban ailat yaki bakin tre ban ngidai ru ban ai masiem yaki ban ngimdai ban pendu cingkermen yaki ban ngidai ban ailat bakin tre bat kaneru kadai hi kata kalat yo kami jam congki kun ki congi ki bam nang ban puli bat ki bam la ban lek ya taka skol haki kerdan ki baper habangi don ki kun ki bah nang ban puli bat ki badan kata kasam ban puli haki kerdan baper ngikum ki kemi ki pa ngi ailat ki bakin pendam bakin lek ban puli ya kita kicing puli ki congki kakum kacing kwa kacongki habangi long yeng ki badong ni so shem jing ban bu ya kita ki kun bakin puli ki kerdan ki baper henre haba ki ngidan shibun ki kun ine ki kun ki balakam he ki don ki bamli skor ki don ya kata kasap tre kabaki ki la tre henre na kini ken ki arab pateng ban bu skol ya kini ki para ki bakwa ban skol ban pendet ya kata kacing puli ban haba ya deng hakata cinglong cong ki kun ki congi anda kila he bal lada ki kun congi kila he kila le la kacong ka yeng kila stal kacong ka yeng la ne kila don la kacong ka kurim la ne ukurim henre haba ngi ki kemi ki pa ngi don ni kata ka cing cencar hayeng hasem haba ngi pang ngi sitom ki kun kim chu nur ban i lada ngi don iwe la ne ar ki kun ki basai la ngi ki kemi ki pa ki bam khen ko ngi ki kemi ki pa henre ki ne pan ki babun ki ba isen ngi ki kemi ki pa ki kloy ban simti ban ri ngi ki kemi ki pa ban kim chung nuot hiru ban rai ban i lane ban ibu ya ki kemi ki pa sha kita ki mesi hum rai ki don bai kita ki kun ki ba isen bat ki ba i ki kemi ki pa ki kloy ban ri bat ki kloy ban ai mesiem na ban pa chong ngi ki kemi ki pa bangin dong kita ki kemi ki ban yo kloy kata ka ching kwa ching khya bangi ki kemi ru habangi i ba ki ne ki kun ki ban ai mesiem ngi ru kum ki kemi ki pa ngi yo ya kata ka ching shania ba ka ching sngai ba ka ching he mesiem ban habang apai sha ka ching mentoy habangi kha sibun ki kun kalong de kumni habang ngi ki kemi ki pa ngi don kata ka ching e pher chingmun hap padeng ka kemi baru pa henre habangi don sibun ki kun ki don ki kun ki bala ban pan suthu ya ki chong ki kemi ki pa bar ki bala ban pan yama iwe hadin iwe ram chur ki ne ki ba ong dang la ka ba kha khan diat ki kun haba ki kha tang khan diat ki kun ki lawan ra upai kata ka ching du chimentoy na bata ki chong ki ka ching du chimentoy ta ka chong ki kalong haba nadu baki yo ya ki kun kim mang ban hikai ya ki kun bakin long ki banang ban tre hakikam lane ki banang ban haka akor haka ketien kathli lane haka riam ka beng ban kim nang hiru kumno ban hikai ya ki kun baki kun chong ki bakin i ya la ki chong ki kemi bat ki ail mon ya ki kat ka baki kwa namar baki don ya kata kamen siem ladangam aya ini ya no pat ngandang ai namar bangadon tang ine iwe ngan ai kat ka baki kwa bat kumta onda kini ki kun ini ikun ila he ila san ila sngutu ya kata ka ching ai mon choka kemi namar baka kemi kat ka ba i pan kini ki kemi ki ai be ya kata ka ching pan ka chong i ban iru teng ipan baik la kadai hakapisa bat lada ka kemi kam ai ipan an lane itnum yala ki chong ki kemi ban ki chingchon hakine ki kun chong ki kemi ki pa kawan ra namar ba la aimon bat ki ngop ru hakadi kabam onda kilangop hakadi kabam bat ki poi ru sakatu kathim anda kila poi sakatu bar kila nur ru benwan haye man pen i kato kadur bu a chong ki halaka chong ki kemi ki pa bar ki kemi hane ki pa ba ki i ba ki khun chong ki ba ki long hakata kadur kim nur shu ban kren ban pen i kata kalanti ke badai namar ba kila he kila san ki tieng ba yo ki khun ru ki pin i bori ki ban ka kemi haba kai i ba ki khun
gila ngob hakata kacing buat lani hakita kikam auria perthe kala dap stang da kicing kuslai bat kala dap stang da kicing perkan bat kumno bakan le na benta jong kini ki khun bakan la ban pen kala haba kia kendu ya kacing pang cing sitom ban kim nang ban perkan kumno bakin wat kam wat jam namal ba kim sem la yo ya kata kacing hikai na kikimi kikpa ban tre ya kikam kicam bat lah haba ki lewat kam wat jam na ki paralok la ni ki marcan marpa bat ki marcan marpa haba ki yui baki long ki khun ya mon kim nang ban tre bat kim sem la ai kam ya ki ban kiru kim ban se ki haban war pralong ban yo ban bela ban onda ki kendu iki pralong ki ba thok ba syukur bat kiru kim ban se ki haban thok lane ban tu bat ban pengop ya ki beriu ban yo tang ban tu bat ban yo ban yarat ya kakemi henrei haba kakemi yo iki khun ki badukhi mesim ki I ya ka marwe bat kamban si kahaban syong marwe bat bakahab ban buan stang kicing mut jeng perkan na benta jong kani kakun kaba kala I ya kakemi bat kakemi kamban si onda kamla syu ban tre ban kata namar bakala no ala karta bat kam don syu kabor bat kahab ban syu yam miet la bastem bat kahab ban syu pai syu blei ba klanu baki kun jongka kin kala kabamun baki kin mau ya ka bakin wan man syau ya ka ki kemi ki pa ki bakha khan dia ki kun kacuan ra ru ya ka cing ngau samla haki wan pada ki kun jongki ki la don hakane ka cuk social media menta acu yu iru baki kloi ban thong dalade lade haba ki la don iwe ikun ki kloi ban ong bangade I angel habala don arngut ki khun bat ki ong yelade ngade I sengkel nakata kadau kila kalawan ra ya kacingnya chat ya pra hayeng hasem balai pan haba ki kila sung thu bayalade kila long kita ki briu ki bamiu khun shu henrei kidang wat pan so da uwei ubriu uban syong masa rengkat berki ban hatu kane kadai kata kacing wanra cimentoy lane kacing wanra ya kata kalawe baplanai na benta jong ini ikun jong pi berkawan ra rung thara ya kata kacing singan ha kacing im jong ini ikun jong pi laha ukparu ubayo tang khendiat ikun ucu sngo samlai lade dakaba ucu thok cu syukor ya ki khna samla dakaba unut ban ong nga ngadai ubadang marwe lane unut ban ong banga ngam syong shu ya la kacong kabriu ban bun sien ru kini ki bakha khan diat ki khun ki chu khamkit khun rei tangani khuble shibun